Habar ben usaipan, jad ben riuru kasan. Refresh with Umrupa Premium, Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Ngidon mentah galenti ban leche Raindrop Holiday Home Saiden kabajengai tanggumba ar kilometer tam na mautonom hagani ke program usaipan kejongi ngijuan ra nakapor sekapor yaki program gibangi peni yaki kon samla jongkari kasi jongi kiba persyang halai buat halai bor ban yeng hala ki jong ki kejat lengba ke kamai keji ke jongki usamla arti bor marbanyang udai uwei na kita ubatre yakani ke kam hangni kabangi khot ke interior but exterior design. Mencuat tinggal pulih mah tang ba long asulet bud misteri ya ikiberu kan menteri ya kena kam. Kata kedai kekam interior exterior design kaba usamla arti bor marbanyang ulas dang banseng hadin bula yoi yaki video ha YouTube channel kiba ajing hikai kumno ban shna penwandur yagi yeng gisem lagi dai gieng pagidulan lane gi yeng sabasa kum ki resort ki holiday home kani kekam kabangitip kum ka interior and exterior design ka amen sim ya u ban sedang no daladi kum tau lawer ya ki parlok ki baulaya he yasan lang ban sengno ya ka Rikasi Creative Vision house nem arajar kat kendai kedai ka jing so tenat jonga ba menchua abang sedang ni ka kam lemba ki YouTube ka penkering ki kemat jonga abang pe ki we ki brio mo ki ba upload ini ki video Ijing sedang ibarit nagasinong Jarasi Hajan Saiden Nongpo Ribhoi District. Ikelalong kakam kabakraw kabakibrio mentah kilaya be ban penwandur itanat yagi ying gisem lanegi office jongki. Kajing long janai hagarukom trei jongki ni gikon samla Rikasi Creative Vision. Kalapur stet namar kibrio kiba aikam yaki kihun yakarukom trei kam jongki. Habangi trei bahapat ki klien mapiong ki bahay kami ngi habaki bangi trei bahat kata ki penkering ngi maki ki atu ya ki breu ni jangem dan kamera bawat kam kakam jong ini gikon samla ka kentop lut ya baro ki bayadei bat kajing penwandur kat kum kajing kwa jong kinong aikam lani kat kum bala bata dau architect Henry don ki kep ki bau arti bor ju ajing mut ya kinong aikam kumno la ban penwandur ya ka yeng hakata karukam ka banda ihun om tang na benta ki khmat Henry nado ka donot tengi supet sampul ba itu ki dor ki bau ayengi tengi snai ki tu ki bau pha tengi don pat ki client ki ba kimdan architecture tengi su ajing mut ya ki pe na peki ngapani dari mobile phone ba kidor ba download na Google ki video ki ba download na Instagram itu dan ada kimon tu kila pak kom tu he ada kimon tinggal jet bian rakawai kitiar bakongsan ki ba penon kam hangni ki kentup ya ke gypsum acrylic plaster of Paris PVC ki yet fiber cement board ki channel bon ki bajenjar ban yo wat na go hatiru bar habban perlut bon sngi ban syang keleng na menta kini teng la sabat su siti goti ba long ki kli mo se le se wan te tang na kadau ban wat itu kitiar tre ngasa yo ke ban tre ki kitiar long bajenjar sha ban kitiar ban wat na menta gitu gi bakwa ban tip ya ke jing syong dor pat kamon ka sa ha ke jing kwa bat ke jing la jong ki nong aikam kum ta ki laban jit di ki mar ki bawan halagador kidana lagi jong quality dan ki quality ki ba khambaha ki khamram hi ki ba khampadeng kham long medium hi kadar ba khamtar ki tar ki long ki jong quality gen te tharai kidan ki ba square feet spa san po ba spa lai po ki ba spa pra po i to spa san po ba spa lai po
kiba sispa prapo gitu. Menta baki kam jong arti bor bat ki para nong tre jong u kila ya syakmat syat. Kinong ai kam ru kila nang bon kabamut bakini gi khon samla kila nang hab ban durut ban penbiang. Lagadei tang ban shu ai rong pen itenat lani wat ban pen kelan nadong syadong naduk ki kenro kamadan lani kasat kabahagi yeng mau gi jukhot ka ceiling. Te ya kita nginang la ima bapimba ada de sabar na siapa tambah long ka kam simpor namar ngihap klong teng gidon ki wol ro hapen praswa dalapan pra ngihap ban modify mo kendiat ya ka room kadon ka room ka barit teng ngile tre hayeng ki brong kipa ingin tang karong sibu kipa ingin modify tang ka wall dan da ngila poi pat kidon gi juna ki babon te kidon ki jingkhang ru teng ha jaka badai ban pensiong jingkhang bajaga pensiong syokat kam dei ta jaka badai teng kawan hapadeng te kum kita ki syokat ngi haban kendria ha jaka badai ban namar kani ke jaikam kedai ke kam ke ba ki khasi jungi khamduna banang dang kumta san postam e gedang ya sedang ban ya tre boy kena kam dai ki babun kum bangi le batri kena jaikam ni hab ban sim be ki dan ki beriu na barjela ki babun hi kinang tre dina asam ngi wanra dan dai nadu bangi yo ya une samla atibor masko kemen ha galiang nomor beli ngi layo ban ailat i ke te kedai ki jing mentoi i badru ka we kalong ba na galiang ki samla pat kalong ka jing ai mesim ngi ki ba tamba ka lengba kan dia ke kam dai kalong kan ai jing i ki ke ka quality kalong kaju bat ki beriu ban bar ki jela mar mensuang prefer bhai ki khara sammo begin tray ke lagi kam nomor kilong experience ba dai ine ru idan kaju ke quality ngimla banang mon pene khar ba i kham hiar la nei dai kaju dan dai kidan ki benta pat i khamla ma i ban ki we ro long kum ha ka bale i ki wallpaper ki wall paint ki tu em long idan kasap ka kham ker pang pat ka design ba pher ila ban le kam ni tang ba i simple paint ke ki design ila ban le kat kum ki jing kwa jong pi pipik na po YouTube pipik ki design kini kita pisong baik pendro yang akan ni penpin yang akan ni tik ilah benda mentang ia keren baik yang jeng kerduk kam ndai ke kam nak mentang kena samla ka belai kadan kerhai ladang gi pun kam ya kasap ka bengidon kelomba kasap ka bengidon kelomba kan dia kasap kan pilat mo iki ki kena samla gi bekerduk kam kerduk jam bat nganut ban ong ruba lada uneu samla atibor ula ban le beli ki mla ban le ide benlang ke jing ide benlang ke biasa kam kan nomor kan kam ke dei tenkam ke jing biasa hi maka kam ke bakam jabo ke kam ke belong ketak teng ya ke help te pi ke pum ke jing iu hang ne pi te ki babun ki kasi jangi pat ki la banwat ki kam ham sup pi dai kan ke kam kan kam jenjar khandiat kum ke basiang tiles ke ke jenjar bai rong ke jenjar tan dai ke belong profitable ha kadang ji anong kan debat ba kawai gelong ba ini samla dei ila ban compromise ke price kan ila ban di compete ban ka price jangki bana bar jela kan daki ki ai pratangka iru ai kendai pra kampo ya kiru kumtai le ki te kata ke jing mutai kan Ho am la ban len bahagano gano gajing ye dai kam ki don gijing ye tengko apdeng unong penyai kam bat kinong tray tengah pendret jala de long pertimenta omon wat nong tray jenjar ke long ya pendret mangi kena bagi nong tray ngem ba kan het palat dari ba ki baklar ngem ba kan het te chui ka ke ba kumni kum te da baklar hable biang arsen da kelas sumalas tang ban ne gi nong tray tang ban biak kam long ha biasa ya la de Sakawai ke jing ka pa uniu khon samla sengkam bat ai jing tray ya ki wei ki khon samla wi kendo kalong ba ka sarkar hi kamla ban pendap ya ki jing kular ban penbiang ya ka boarding electric kalau sini senong po te nomor nginyo tray tang si kentar la lep lai te din kata kawan biang hadin si kenta lep lai kasu lep me tentang nomor ngi tray be na machine te dari baga lai ka pun thot nong kajing loss babon ma teng ki palok tray ki la syong tanar ka kolai dan like pada kita ya ki juga ki ba man kasngi kendo ndira tang sisin si prai di man kasngi be ki syukular be to insa
kumta ingin sa le bahabe ingin sa penme ingin sa ngim nom pelip semua te dalikran rumun tohira ka de ka dastur mo ang ka ni kalai nong po jungi da ka shun dep ka shume shun dep shume ngim lar ban lei na ban nadu mun shwahi hadu menta ade kalai nong po da ka baba pengwit bahangi ki nong bala ka der tang ngaro adu ki perlok juga baterai wiring ki ba welding kitu per dukan babu dukan welding kan kitu kisu yo man kas nomor ki ba kumju ku mangahi ki ap si bai bala teu haba nong bala la mi na ying ta nyipat ngi hap siu wi ta ki bai bala tang na ka daw kalai long ka jinglos hawan mi ki ying Snautanat pat bantip bahap deng gideng pengtiang ki kam ki ap ya ka kenhon recasi creative vision. Kawai na ki kam ki bagi dang pentrai menta kadai ke jing penwandur biang ya ka yeng sa jong wei urang ba uba pau jong ka temri boy. Utau dai uba RB shut up lani uba bris uba bon ki jutip. Pi baju kadau ka banga khot yau ne artibor marbaniang ban sim yak nek interior ban le apa yeng le jong ne kan sna kani ka yeng ka banga su modify te kadau kalong ba ngakwa ay nengkong kalong ban ailat ya ki samla kasih te ki samla kasih jongi bakin ya tre ya kini kam tengala kidang ki khun jongar ki dei perlok ba badu ki ki thu inga ki ong ba uju tre ki sana tetam lagi ni ki interior tang ong tongan ngan persiang tengala wat jeng tip nenang tai bat ki ong ba ubit ba mentre tengah persiang i mentre mentah tengah yu ina du kapor ba wan sedang mentre mai isi saya ke jeng ya kita kitak tik jumki bagi rukom tray bitenan ba dengan ngai ba kum kini ki rukom tray ki kun samla kasih ke jongi ki de ban selur ki de ban but ki kan yang usah te ngaru ngampat dep ni ka jeng ngadang don hagelenti bandang pendep te kan ka jeng ngidang persiang mene bat insal andang airong hadu ke jeng itnat jong ka dengim patla ong menta te henre ngasu thu ba ula heban penpoi ka hadu kata ka bangi kwa tenga nala desimet kamtam le busa ang ne pom jersey ngasngo ba kini ki khna jungi na kane ka than jungi naga no ka dong kan tang ba dong ba de ban long ki semla kasi ide ban ya shim ya kane ka kam bat kin ya persyang ro na teng kane ka jing lek pule ban chu kwa tang kam surka hanga ngam sui hap chu menta lade ka por ka ba ki kena samla jongi kilade ban hadin bagi lapas kilade ban wat ya gi bencher ki batmai ki komtre ki kom tai bat ngada sutra cimpun ba une samla hadin bo sedang ya kan ka ying ngayu i kumba udon ki jingkerman ban le ya ki kamba ba telang ba kan ka jingwan ju ne ying ngaru kadang de tang jing persiang menta yang de namar ba ngayu i kar komtre jung uru ka itenan dengan ngai ban daw ladep lada phila ban biang sajisen ban pe ikani kar komtre kumno kalong ka itna sia teknik kitiar ki bangam 4 juti bi menswa ta hende menta hadin bo lawan ra tengai i kumba ki long kaya rap hayangi ya kani ka jing smet mai tenga dengan tani e ban ong hang ne kapor na kaliang jonga simet putra jong ne ka ying tenga sungo ban ong ban ai ka jing penselur ya kani samla ki badon kum kini ki jing temu ban tre kani kam ki ban wat kam wat jam hang ni ki singi long ba e kani ka kam ka pahu tang ba mangi ki kena kasi teng miwat ya ka ba su song suk teh man su bam suk andre haba ki don ki lat ki lenti kum ne kini ki samla ki tre kum ne ngai kum ba ka kam kayar ba ka kam testang balada nginang men penun kam kan ya ka por tengah tang kita kan man ong ne ka por ku be sibun baju ya ka jing tepi pina marba utre hing jonga tepi wanang ne hayeng taman yo ya kajing tip kumno kalong tenga ngai kajing ro yu ban ngai ko jing pesuluri u ba unang peteng ya kaneka jing tre ban ngai skam hakwe kesngi unsolong we na ki dekorator hapo yo ki interior dekorator u babet hapo kadong dong